Kublai ya barok ngade don bok marbanyang bat pi kumne nga ngadon hani po studio bat ngadon hakadika studio ka fan recording studio ka badan ni po mairang benter bat ngawan ban ni record ya gawe ka jingruai naga mata gawe ka film ka babu na pedang chingi ngatrai ki latip bat ki la yasno we ka film kata ka de ka napi bat kani ka bang record bang mata ka sngi pat ka dai pat na ka banta ka napi return kamot ka dai ka film kaba kalong patu jong kanika napi ti namar ba ini i producer jeniru ide i producer ba shit malin hi ban snai ki film teli ka we ka kerteng mo kum ya ka any itu ya ka tu film ro ilashna artli part 1 part 2 nang ta ya ka upload subsni but ya kan diga upload subsni ro ngafrai bu makan mau ba ilashna artli hi but menta se sisian part ya kan diga napi idan jimot but insa penle hiru ya ka part 2 part ti kan diga jingrwa ngala yo ban record hang dia po ka fan recording studio badan po mairang benter bat ngala yo ban ruai lang ru bat i nong ruai ba na po ka thain bhoi ba itai de i badari bha nong sidi hakade ka film ka don lightly ki jingrai but mata sing la yo ban record artli but ni dang sa ai ban ne sa ka wei pat te gampoi tulkhat kum ni yang akan ya kadi ka film nafi la direct but produce the UAE aktor khasi jungi hi ibala khamrem bari bala pau bha bari ta ide iba alari suchang afrai bun ki bitho i bari long UAE ne ki aktor iba tibet bari ba paunam hi hapoka shillong jungi te yakani ki jiroi ka bangila yo ban record menta te shan hing sa play no hapo ki YouTube channel te nakalyang jonga ko munong roi naso ban pan jingkershan bang sesien na phiki pai ba hoi bun sien ngaju pen mi iki jingrai changa phi ngai i ba phi kershan phi ai man siem te manta sa sien bang som bha ban kershan ban ai man siem ban share ban like ban subscribe lu ya ga channel ka ban sa pen mi ya ga ni jingrai te tang ni tin flexible kubli phi baro ka kerteng jungai badari banong shli ngasong asa asai de nong po hakani ga singi iwan hangne ha fan recording studio ha ban ther ya ka bangiwan ban record ya ki jingrai na ka banta ba ar jong ka film na phi ka bala produce da i ba lari susyang kani ka film ka bangi roi menta kala de ka scene ka balai namar haki atli ki film menshwa ru ngala da roi ten ka bani kong ka de ka film ka norem han ka bani ba Anthony Kriam hi bani ka film ka jong hi te ka ba ka de ka film driver taxi ka bala roi han ka bani ba dan ba umar banyang te kum juru hagani ka film napi ka bangla arwai ringkat bari ba dan pak mar banyang ka experience junga kalong banga ngap stena de ban yo arwai khamtam ha ka banga yatre ringkat bari ba lari susyang namar nadu dangre runga stena ha ya ka film ge jo inga sai pet kum tu hi atat bai na khasi longa basai di tai i actor namar bai di favorite actor jonga kum juru khamtam menta bangla yo ban yatre ha ka production ge jong i tinga da ga jing kemen ka bakrau na ka banta jong i bang ai khuble ri i bela kan mau ban ai banta yang ha kan ka film ka jong i ti ya kan ga jing rai bengela da record menta kasni on sa shoot no hi shan but on sa play no ha YouTube channel ti kum tanga karpa dia phi ki ba ki parlok ki baju ai kersan yang na ka por basa shi sen bakin ba pinsu ba ni kersan yang yang ta ka ba pinya share ya like ya subscribe khuble shi boy